kaba suk bad kaba dap jingkyrmen. Ka jingthep vote sha ka ïing dorbar thaw aiñ ka Gujarat jong ka wat ba nyngkong ka la sdang mynta ka sngi ha ki 59 tylli ki constituency ha Saurashtra, Kutch bad South Gujarat. Ka jingwan ki nongthep vote ka la kot sha kumba 57 na ka 100 haduh ka por 5 baje janmiet. U Lat ka Madhya Pradesh u Mangubhai Patel, ki Myntri ka Sorkar Pdeng u Parshottam Rupala, Darshana Ben Jardosh, u Myntri Rangbah barim u Vijay Rupani, u Lat barim ka Karnataka u Vajubhai Vala, bad u President ka BJP ha ka jylla u C R Patel, u nongïalam ka seng Congress u Paresh Dhanani, ki la thep ïa la ki vote jong ki hynne ka sngi. Ki don baroh 788 ngut ki kyrtong ba kynthup ïa 14 ngut ki myntri barim. Ha kajuh ka por ka jingïalap election na ka bynta ka wat kaba ar ka la sdang ban jur bha mynta ka sngi, namar ka sah sa tang lai sngi ban pynkut noh ïa ka jingïalap election. Ka NEIGRIHMS ka la pynkynmaw